Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, seng kmie, ka la byrngem ban pynlong ka jingïakhih kaba tyngeh lada ka sorkar kam khot ïakren ban pynbeit noh ïa ka jingdawa ki nonghikai skul kontrak kiba la pynlong ka jingïakhih mynta la jan dap shi bnai. U Bah Donbok Dkhar uba dei u president ba rangbah jong ka seng, haba ïakren bad ki nongthoh khubor u la dawa ba ka sorkar kan ai noh da ka jingthoh sha ki nonghikai bad pynbeit noh ïa ka jingdawa jong ki, bad maham ruh ba lada ka sorkar kam lah ban pynbeit, ka seng kan sa shim da ka sienjam kaba kham tyngeh. U la ong ruh ba lada ïa ki nonghikai ha Ri Lum Garo ka sorkar ka la thung kam biang, kumjuh ruh ka dei ban leh lang ïa ki nonghikai ha Ri Lum Khasi bad Jaiñtia. Ka seng lyngba u Bah Donbok ka la dawa ruh ïa ka sorkar ba ka dei ban suspend ïa kito ki pulit kiba la kawang tear gas sha ki nonghikai. Ngi mynta ka sngi na ka liang ka seng ngi la wan ban ai mynsiem ïa ki nonghikai contractual. Hooid, ngi la i ba la katta la jan dap shi bnai ba ki la ïohi, hynrei ka sorkar kam shym khot ïa ki ban ïakren. Te ngi dawa na ka sorkar ka dei na kumno kumno mynta ka miet ka la dei ban poi na ka kot ka shithi. Lym kumta ka HITO kan shim noh ka sienjam kaba khor. Ba mynne ngi la i ba ki tur kine kiba plie ki nonghikai ki pyni da ka bor, da kaba pyni ba hangne imat ka la treikam ka state police. Te ngin ïakynduh lada ka liang jong ka bor sorkar kam khot ïa ki ban ïakren, kam solve ïa kane ka issue ka jong ki. Ba ngi la i lyngba ki lad pathai khubor bad lyngba la don kren u nongwad ka RTI ba ïa ki Garo la pynneh, hynrei ïa kine ki jaitbynriew ki doh ki snam jong ka paid Hynñiewtrep, ki napoh Khasi Jaiñtia la pynduh. Kata ka la ba la long violate ïa ka right to equality, ïa ka Article 14. Te ngi na ka liang jong ngi hi ngin don lang bad ki ha syndah jong ki, ba lada kane ka sorkar kam khot ïa ki mynta ka sngi lane lashai ha ka miet ka jingïakren, ka sorkar hi kan mad noh ïa ka jingïakhih bad kan tur hi ka HITO lashai ka sngi lada kam don kano kano ka signal lyngba kane ka sorkar. Bad kaei kaba jia hangne mynne kaba ka la pyni ba kane ka jylla ka la kylla police state. Ngi la i ba kumne kumne kine ki police ki la violate, haba ïa ki kynthei ruh la handle da ki shynrang. Kane ka la long be-aiñ. Kim lah ban use ïa u flashbang lane ïa u tear gas pyrshah ïa kine ki nonghikai. Kim dei kine ki nongtuh, ki nongshoh noh, ki nonglute, ki nongpukimar shnong. Haba baroh shi taïew kine kiba plie ki nonghikai ki la dep batai shai ba ki kynjat ïa kata ka rally, kin tur. Te balei pat ka fail kane ka police department lane kata ka district administration ba ka kwah ban pyni ba they have the power, they can do anything what they want. Ki lah ban khang da ki barricade baroh ar sngi lai sngi shuwa lane ha kato ba mynne naduh mynstep ruh. Tang ba kim leh kumta, ki kwah beit ban pyni ka jylla Meghalaya ka dei ka police state, ngin leh da ka bor. Bad ngi dawa ruh na ka sorkar ba dei ban suspend ïa uto u inspector mynne uba without dress, khlem da phong uniform, u use ïa uto u tear gas kaba long illegal, wat ïa uto u DSP ruh ba handle ïa ki nonghikai ba shoh ba ngiat. Lym kumta, lada ka sorkar kam leh ei, phin sa ïamad kaei kaban jia. Ba we love to give surprise and we will keep on giving surprise. Ngi sngewtynnat bha ban ai ba dei ba kane hi ka sorkar kaba jakor tam, kaba ka sorkar aïu kum kane, kaba kyllut, kaba matlah bad kaba i jakor. Kane ka sorkar ka dei kaba selen ruh kumjuh. Te ngi ngi dawa beit sorkar ba da kumno kumno ka dei ban pynbeit ïa kane ka kam, lym kumta ka Umsaw kan khih. Bad ai kane ka ding kan klang mynta ka miet bad kan kur haduh ba shai ba lada na ka liang jong ki kim leh ei, ngim banse ngi hap ban shim da ki wat da kiwei ki lad.